Khublei phi paralok baroh, shisien pat ki jingpyntip ki wan sha phi mynta napoh South West Khasi Hills District Swimming Association. 7 Annual Swimming Competition ka dei ka jingïakop jngi kaba la pynlong napoh jong ka District Sport Officer South West Khasi Hills Mawkyrwat. Kane ka jingïakop jngi kin pynlong hapoh ka 15 tarik jong u bnai mynta, u bnai August 2025, ha ka por 9 baje mynstep. Ka jaka ka dei ka jaka hapoh Mawpon, harum Phot Umnew, lynti Sakwang, ka dei hapoh Mawkyrwat mo. Namta kiba kwah ban ïashim bynta ïa kane phi lah ban register hangne hapoh, lane phi lah ban scan ïa une u QR code ba phin register lade ba phin ïoh ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop jngi. Tang kine ki jingpyntip kiba khyndiat, khublei shibun.